Step kabasuk kabakamen na kabenta jong pi baro ki para ben sim ki bakordor. Ka kubor kabanginyo ya kabana selok leng ba jong ni ka step. Kan long kerpang na kabenta jong pi ki hemen ki para ki jong kan thai bat shen rang ki padon ha ki jing thia pang ki jong pi bat kum ju ru na kabenta jong pi ki ba shong hang tu hasenda jong ki tu ki nong pang la pidon ha ki hospital la pidon ha ki yi ki sem ki jong pi ni la pidon hang no ru. Kani kadika kubor kerpang nakam ta kajong pi la kalong ba pick up i ipa i mei la kalong ya ka ba pick up ki hemen ki para ki jong pi la kalong ba pick up ki kun ki jong pi ni pidon ka jing ni bat kita ki badon ka jinga day ke bat pi batkat ki bayo snow bat ki bayo iling ba ju kan ka good news tv nga ai khublei i ya pi ha ka kerteng ka jong utrai banom pen im jongi u Jesus Christ. Kani ka kubor kerpang na kamta jong pi ki padon ha kata ka jing thia pang ki jong pi pelat ye ka por ka bakodor ka jong pi bat ngap ka ka ba ublei udon ye ka ban kren na ka banta ka jong pi ka nongrem ktien blai ye ka bangina puson ha ka step kan long na ka gospel ka bakat kum u Marcos ka lanong ka ba shipho ka khot ka ba saupon riu hadusan puar ngap ngan puli kini ki kentin ti kilayawan poi ha Jericho ha ba udang le no ru na Jericho bat kisanran jong u bat u pat ba babun de Bartimayos u ba matla u khon u Timayos ula shong harut denti u badam makia haba ulayo ngau te badai u Jisu bana Nasaret wala sedang ban kerpat jam ban ongru ko Jisu me u khon u David to isne yang ha bon te kilas neng ya u ba un ngap jar Henry ula karpat jam kamtam me ukun u David to isnai yanga u Jisu habaula yeng ti ula ong to khot ya u bat ki khot ya ta ba matla ki da ong ha u to kermen to yeng ru u khot ya me uru uda bu no bak ya la ka jankop habaula yeng joj ulawan ha u Jisu uda ya thu ti ula ong ha u me kwa bangan le ayu ya me uta ba matla ula ong te ha u ko nong hikai ba nganiyo imat u Jisu ula ong te hau tok hile nyo kata kajinget jong me kalapen khia ya me bat kapang pedeng ye kabangina puson ling ba jon ka step kalong me kwa bangan le ayu ya me hang ni kaktien ka jong ublei ka yathu yangi shapang uwei ubriu uba kerteng u Bartimayos bat uni ubriu ude ubriu uba matla ya ka baka Bible kam syam la yathu ti kana la uni ubriu udei ubala khamatla ya u lane dei de ki wei pat ki jingpang ki bala penlong ya u ba umatla Henry ka wei ka bangis ngothu kalong ya ka ba yu isu ya ka ki khamat bat la tap dum ya ka jingim ka jong u uni ubriu bala persyang lut ikilat kilenti na ka jing start jong ni ki doktor Henry omdan dawai bala ban yarap ya u bat hakaba khadu la penlong ya u ya kaba un shushong no hakata harut jong kilenti ya kaba unyo ya kata ka jingle ism a jong uta upat ba bat ka Bible ka yathu yangi ba uni Bartimayos uyo ngau ba u Jisu un sawan ya nya kata kilenti bat ya kaba utip ru ba u Jisu u bana Nasaret ulong uba kham kerpang nakibriu baro bat ya kaba udon ru ya kata ka jinget ba u Jisu ula ru ya kaban penkhia ya u bat dai hang ta ba ka Bible ka yathu yangi ba uni Bartimayos ubala sedang ban pertajam ya kata ki ketin barong ko Jisu u khon u David to isn a yanga ka Bible ka yathu yangi ba u Bartimayos ubala pertajam ya kita ki kentin hapdeng ta ki briu ki babun bat kita ki briu ki babun hang tah gila sedang ya kaban sneng ya u ba udai ban sngap jar no Henry syam la sngap jar bat kita ki pat ba ki bele perta Henry ula perta kham jam shu hapdeng jong uta upat ba belin u Jisu ula yo sngau ya kata kasur ya kabala khot ya ka kerteng ka jong u namar ba u Jisu utip ba uta uba khot ya ka kerteng ka jong u ithu ya u Jisu u dei u ei u Jisu ulang u ei bat dei hang ta ba u Jisu ru ulong walam hang ya ta ubri ubla khot ya ka kerteng ka jong ha bat dei hang ta ba u Jisu ula keli u Bartimayos me kwa bangan le ayu ya me bat uta ba matla ulong ko nong hikai
ngakwa ban ngan yo imat. Bat hangta hi ong ka Bible namar ka jinget ka jong ubar ti mayos. Ulayo ya ka jing penkia. Nganget ban jen lada ujisu un keliru yang apa dia pi. Hakani ka step ka bamenta bat kerpang na kamta ka jong pi hakitu ke jing tiak pang ke jong pi lada ujisu un keli hakani ka step pi kwa bangale ayu na kamta ka jong pi nganget klam artatin pin ong ko jisu ukon u David to isnei ban penkia yang ha don let sin up deng jong pi kipadon hak tu kijing tia pang kijong pi labon teli kisnam labon teli kisngi ya kabama pi pila tia pang len labon teli kitayo labon teli ki benai hak kijing tia pang kijong pi bat hapdeng ki bakum kita ya kawa pi don hapdeng jong kata kijing du jing karmen hapdeng jing sumar kijong pi ne don hapdeng kijing snow no men sim ne pi ong ru pi don hapdeng kijing bom snow ti knashu wat dia kijing em kijong pi ru la kani kijing pang kabadan hakamet kijong pi la nginang yo on mi kata kajing penkia. Herikan mau ye kani kawai. Ar hajar senam tam menshwa. Hakaba ujisu udan hakani kasla kandau. Hakaba ujisu udan hakani kasla kandau ar hajar senam tam menshwa. Bat hadu kani ka kalimat kaba menta. Bat hadu kani ka por. Ya kaba mapi. Pipet ya kani ka program juga Good News TV. Bat hadu kani ka kalimat. Ya kaba mapi. Pidon hakitu kajing tiak pang kijong pi. Ken mau baka bor. Jong kajing penkia. Kalong tang kajing ngej. Klem kajing ngej. Onam don ti kajing penkia. Kasiti kajong ujakop lanu kabasan kadekot kabakatsan kong. Ti kata kajing duai. Kajong kajing ngej kan penkia ya uta ubapang lese don nap deng jong pi ke bakmi ya kani ka kubor ki balongkum ubarti mayas ubampat jiu sngo menuru syapang ujisu henry ya ka bapitiap pat ba uta ujisu ubana nasaret ulong ubakam kerpang nakibri ubaro bat ubadon ya kata ka bor ya ka ban penkia bat ban le kata ki kamba ki jong u Heri namar ladama pi pidon kata ka jinget. Klem artatin pin yo mat. Ya ka jing penkia. Kaktin ka jong ublay ka gospel ka jong Matthias klanong ka pa arpuay ka dekot ka pa arpuar ka ong. Bat ya ki e baro ka di ka pin pan. Ha ka jing duay. Da ka banget. Pin pediang. Nganget ba kani ka di ka step. Kandi ka por. Ya ka ba mapipin pendam rit ila di. Badru ya kaba pipin kot jar ya ujisu. Kum uta ya kaba mapi pala itu udai. Bat bangangai ru ba ujisu unjubab ya kata kijing duai kijong pi. Hapdeng kitu kijing tiak pang kijong pi. Hapdeng kijing syak sumar kijong pi. Rengkat bat kitu ki doktor ki nurse. Kiba sumar ya pi mit la bat sengi. Bat kaba ujisu unwan jar haki do onut kijong pi ban keli ya pi. Pi kwa bangan le ayu ya pi. Pat nganget pin jubab ko Jisu. Ukun u David. To isin ban penkia yang ha. Namar bangi don kata ka jinget. Ngidon kata ka jinget. Kumba u Jisu udon kata ka bor. Ban penkia ar hajar senam tam mensyua. Bat hadu kani ka kalimat ka bamenta. Ngidang don kani ka juk ka jinget. Ba ompat don kanu uruk ka jingpang ha kani ka pertai. Ka banlong kam krau ya ka kerteng ka jong u Jisu. Om don kanu ka jingpang ha kani ka pertai. Ka banlong halor ya ka kerteng ka jong u Jisu. Om don kanu ka jingpang ha kani ka pertai. Ka balak pan pek persyak ya ka kamat ka jong u Jisu. Baro ka jingpang ha kani ka pertai. Kilong ha ka hukum ka jong u Jisu. Banjin lada u Jisu ruun hukum ha kani ka step. Ya kata ka jingpang ka jong pi. Nganget pa omduan kanu uruk ka jingpang ha kani ka pertai. Ka balak pan pai persyak ya ka kamat ka jong u Jisu. Unong ruai sam uong a tomat batu kemi pa uterai ulong ubabha sup uta ubriu ubasyanya hau. Nangit skem baleng ba jong ka step. Hapdeng jong pi ki para mensim ki bokordor. Ki badan ha katu kajing tiak pang ki jong pi. Kani ka por ya pi. Ya ka ba pincu pendam rit ila di. Oat pitip u Jisu. Ya ka ba udon ya kata kakam. Kakamba ya ka ba ulak ban penkia ya pi. Hoat yo lese ba pimpat jutip. Pimpat jui menuru yu ni u Jisu. Henry ya ka ba pidon pat kata kajinget. Ba uni u Jisu. Ulong kampir. Ulong kerpang na ki beriu barok.
bat ngangit skem baleng ba jo kan ka step lada pidon kata ka jingai uji su un pen khia ya phi ngangit baleng ba jo kan ka step baleng ba jo kan ka jinga slok baleng ka jinga puson ka ktien ka jung ublei kan ya rap ber kersan bor ya phi kerpang ya phi ki para men sim ki bokordor ki badan hakitu ki jing thia pang ki jong phi ublei un ya rap bat ublei un kerkhu ya phi ngin ya duhai kerpang na kapta ka jong phi ublei uba ukpa jongi uba habneng ubalong utrai yakimet bat ubalong ru utrai yakamen sim ki jongi ngi aingu ya me atrai namar ba penyo hangi yakani ka kubor kabalong ka kubor jong ka jing kermen hapdeng jong ka jing du jing kermen ngi aingu ya me atrai ba penyo yangi kani ka kubor ban ngengit skam kan yarap kerpang na ka mata kitu ki paramen sim ki pakordor ki badan hapdeng jong ka jing thia pang Pangangit skam ko kan ra ba iman yarap ru kerpang na kamta ki breu ki jong me ki bala ithu ya me bat ru na kamta jong ki turu ki pampat syam la ithu ya me henrai ya ka ki tepat ba melong uji su ubana nasarat ubat long kham kerpang na ki breu baro pangangit skam ko kan ra ba ye baleng ba jong kan ka jinget ki jong ki kan pen khia ya ki namar ngirang don ni kan ka ju ka jinget hadu kan ka klemat ka ba mata ko kan ra ba ye pa omdan kan gunu ka jingpang ha kan ka perthei kaban long kham krau ye ka krteng ka jong me trai na mar kata to isne ei ya ka ba men jingo arsut ye ki jong ki shakri ki jong me ha padeng ka jing thia pang ka jong ki kerkhu kerpang ye ki ko kan ra ba ye ya ka ba men isne ka ba men pen khia ye ki bat ka long ru ka jing kerkhu ye ki ya ka ba kin mi ne ki tu ki hospital kin yo pat ye ka jing kwat ka jing khia ken lek phai pat chela ka jong ka yin ka sam rangkat bar ke ba ye ki ba thon ki jong ki bat ru bakin yai kan mau ya me hakipor baro kerkhu ko kan rat be ikini kapor yakini baro ni dua ya kating jong Jesus Christ amen